Ngim lah shisha ban ïaid ban im khlem ka jingtieng ka jingsyier ha kine ki sngi kiba mynta hapoh kane ka ri kaba ïeit jong ngi, kaba ngi la ju ong ka ri tip briew tip Blei. Ha kine ki sngi kiba mynta ym shuh tang ki khyllung ki khynnah hynrei wat kiba la heh la san ruh, ka leit ka wan kaba marwei kam dei shuh kaba shngaiñ. Te kano tam lei sa ïa ki khyllung kiba dang lung kiba ym pat tip ei ei, hynrei kin shu duh noh la ka jong ka jingim ha ki briew kiba la rung da ki mynsiem ksuid aïu re. Ngim pat lah ban klet ïa ka jingjia kaba la pynsuk jer hapoh ka imlang ka sahlang kaba la jia ha ka shnong Nongrah Nonglum, ba i hybrid iba dang 4 snem ka rta iba la tip i Insaphira Lyngdoh Mawnai iba la jah rngai ha ka step jong ka sngi U Blei ka 14 tarik u Nailur 2025 na phyllaw ka ïingsah jong i hi. Hynrei hadien ba la lap pat u lyoh uba dum, kynsan u la kah ïa ki khnong ka thaw bad ïa baroh lang ban lap pynban da ka met ïap jong i kaba la thiah lyngktar na kawei ka jaka lang um ha kawei ka ïing kaba dang shu shna hapoh kane hi ka shnong. Kata ka dei ha ka sngi kaba bud ha ka 15 tarik. Hadien kane ka jingjia bteng sa ka jingjah rngai i hybrid Kyrshan Bor Kharmudai, 7 snem ka rta, uba la jah klep ha ka janmiet jong ka 8 tarik Risaw na Lum Marboh, Block 4, Nongrah, hadien ka jingïawad kaba khlem sangeh naduh ki bor pulit, ki nongïalam shnong, ki nongshong shnong, hadien 24 kynta la lap pynban da ka met ïap jong i na rud ka surok ka khlaw Mawpat kaba la pynsuba jur ruh ba ka dei ka jingshah pynïap dusmon ha ki riew thrang snam. Katba kine ki jingjia ba sngewsangsot bad kaba la pynbitar ki nongshong shnong ïa ki riew thrang snam kiba la shim ïa ka jingim jong kine ki hybrid, kim pat jah na ki jingmut ki jingpyrkhat jong man la iwei pa iwei ki nongshong shnong hapoh ka jylla. Ki khubor ki la mih biang bluit ba la jah rngai sa i samla lut ba dang 13 snem ka rta na kawei ka shnong ha Ri Bhoi District. Hadien ba la lap la shem pat sa tang ïa ka met ïap kaba la thiah lyngktar. Ym tang katta, ki khubor bad ki dur jong i samla lut iba janai khyllep 15 snem ka rta iba shong ba sah ha Umpling, Dong Shaneng, Block 6, ka la saphriang ha ki rynsan social media ba i la jah rngai kyndit ha ka 12 tarik u Risaw ha ka por 4 baje janmiet katba ki dang ïa pynlong jingduwai. Hynrei ine i samla namar ba i sam paiñkhana i la leit tong um na Syntex, hynrei tang ka um ruh pat ïoh ban tong ka la jah na katei ka jaka, hynrei la lap pat sa tang ïa ka baje jong ka kaba don ha syndah ïing jong ka. Hadien ka jingïawad kaba jur bha da ki nongshong shnong bad ki shnong kiba marjan la ïathuh ba la lap noh ïa i bad mynta ki pulit ki dang pynlong ka jingtohkit kaba bniah bha ban tip ïa ki jingjia baroh hadien ba la ïoh kem ruh ïa u suba Nongrah Bor. Kum kine ki jingjia kiba la pynshong syier ïa ka imlang ka sahlang kaba la pyntieng pynsmit ruh khamtam ïa ki kmie ki kpa kiba dang don ki khun rit lada dei ha sor, ha khapsor ne sha nongkyndong. Namar ym shngaiñ shuh ïa la ki khun wat tang ban mih shabar ne sha baranda ruh. Kaba la pynbitar ruh ïa kiba bun ban ai da ka jingsneng kaba tyngeh ïa kine ki riew thrang snam. Ki jingkylli kiba bun ki la wan ruh ha ki jingmut ki jingpyrkhat jong ngi iwei pa iwei. Hato kum kine ki jingjia ka dei namar ka jingkynrei ki nongdie bad ki nongdih drugs, ka jingbymlah ki bor ka aiñ ban thong ban lap bad pynshitom tyngeh ïa ki riew thrang snam, ka jingïoh rung laitluid ki briew ha ki shnong ki thaw, ne ka jingbymphikir ki kmie ki kpa ïa la ki khun. Kine baroh ki long tang u dak jingkylli ha ngi iwei pa iwei. Hynrei ngi don tang ine i jingai jingmut ba ngi donkam ïa ka jingïatreilang baroh naduh ki nongïalam shnong, ki nongshong shnong, ki kynhun bapher bapher naduh ki seng bhalang, VDP, ki bor pulit khamtam na ka sorkar ba ngin pynthikna ïa ka jingshngaiñ kaba pura hapoh ka imlang ka sahlang hapoh ka jylla ka jong ngi.